Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro imprasabhai pisha ka bati CTV bat sheki Khubor kimat. Ngini phashwa mentash ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Ka Shillong Municipal Board haringkat ke jungsen ran lang jong ki pulit. Bat ki nong shong shnong jong kalam kra. Kilale ben pra ya ki dukan di madan ki badan hashilenter ka surok ba na halaim kra. Ter na do na fire brigade. Yaki nong di madan na penkriano syaka jaka bak sorkar kala penkre yaki kata ha Brightwell Bungalow ka badan ha Barik. But syaka jaka penyeng kali jong ka Shillong Municipal Board ka badan hathan kiti. Kala sapriang ka video ha kirin san social media baki don ki brio ki ba saitar but ki ba sait kiu ha ka wa umkra ha ka jaka ka badan shalendet jong ka madan football ha pulu. Kirkot jong ka Khasi Students Union mi circle harangkat ka jingadan lang ki officer nakitanan sarkar kum ka Shillong Municipal Board naka food and safety naka infiltration labor ban nakatanan excise kila hiar ban khandra haki jakabam ni ki restaurant kibaran hasanda jong ka wa umkra but haka ni ka jing khandra kila lap ya ka jingle si haki jaka shet jong ki restaurant bakani kala ban kata ya ka koi ka khia jong ki brio ki bawan ba. Ki santli ki seng phalang na rilum jaintia ki bakunthup ya ka Jaintia National Council, ka Jaintia Students Union, ka Hima Sutanga, Youth Federation, but ka Federation of Khasi Jaintia, and Garu people. Haga kanyo tri unala aza pun riu kila pelong, ta ka jinga ki shongklai mengor, bak lempentip lepa hakmat udurmot jong kiang nong ba, ubadan ha pelau jong ka office rekam jong ka office of Deputy Commissioner ka East Jaintia District, ha kliriat ban persya. Ya ka public hearing na ni ka jing pensengau pat ba jong ka Shri Cement Limited, kabala long ha ka lifeway trik unaitung aza pun riu, ha East Jaintia District. Kasingla Associates Royal Enfield Shillong harangkat ke jingat relang bat ke Rotary Club of Orchid City Shillong kala pelong ya ka di Independence Convoy asa pun rio kum shimenta ban rakhi ya kasingi yo lai lut ha ka khatsan trik Nailar asa pun rio ha ga kasingi kidan palat shispa san phomut kinong nya thuk Royal Enfield ki balai shimenta kinong nya thuk na ki tanat shipai ban na ki rio pai ba. Ka jing pelong ya kani ka jing nya thuk kalong ru kum shibenta ban pinkin mau buram ya ki shipai ki balalan ladi na ka benta ban yada ya kari. Shraban poi ki khot jong ka Khasi Students Union Shillong mi circle ki ba Jylla ki ba sait kyu satyar hawa amkra ki lalit ban pendam no ya ladi shaki pulit bat ya kani lai thu do president jong kani ka seng usamla ban job lakhan baru ong baki pulit ki la pentip shaka ki isu baki ta ki brief ki lawan ban pendam ya ladi. Ka KSU kala penparu ia ka jing sengau khia namar bawat hadian balalap iki kambian ki bor sarkar kila pentip shaki ba kimla ban shimrai AA halor kani bat kumta ka KSU kala ong balada ki bor sarkar kimla ban le AA ka KSU kan ham ban le hi dalade ya ka badan kam bat kimdai ban keno baki dei kinong penkul marshno menta pa yang phashi Khubor na Kylleng ki benta jong gari. Ka jing ki halor ka jing bamyat bet ki examen thungkam balapelong da ka Jharkhand Public Service Commission ba ka Jharkhand Staff Selection Commission kala kanjo shakasngi ka ba arpusaw hakaskini kong kisamla puli ki balai lumpat ba Hamadan Jakpal Singh Munda Haranchi kila beteng man pelong ya ka jing ki bat kila penbenaru ban lek kerkut ya ka yingsa jong minturang ba ka Jylla ha ka arpotrik Nailar. Rahul Gandhi walong unong yalam kanyang persya Lok Sabha wala pha da ka jingtho shom minterong ba ka Jharkhand Hemant Soren da ka ba kentu ba unya kendu hi daladi yakinong mikmat jong ki samla puli ki ba pelong ya ka jingaki halor ka jingbam ya ben haki examen thungkam bala pelong da ka Jharkhand Public Service Commission ba ka Jharkhand Staff Selection Commission kan ba ka jingaki jong ki samla puli ha Jharkhand kala kenjo mentasha ka singi ka ba arpusa ka seng Bharatiya Janata Party haga singin kong klabu jinkli ba balai minturong ba ka Jylla Hemant Soren shim la shim benta haga jingakran bat ki samla puli bat ban singapru ik jingdawa ki jongki
Menteri Babaram ka Jylla Andhra Pradesh Upadairu President ka YSR Congress Party YS Jagan Mohan Reddy. Hagasin kong lather yung Menteri Ba ka Jylla N Chandrababu Naidu halo ka jingsha suspend ki sangut. Kinong hikay tang nakadaw bagya kendo ya kinong mikmat jong sarkar pedeng. Da ka jingkerpan men pelat no ikinong hikay kibaladan lupa hakakam na ka examen teacher eligibility test. Kumba khandai hajar ngot ki doctor ki samla pulie bat kiwe ki bateri hapo ka scheme district residency program kila pelong yak daka jinge khi sange trikam haborok ko ka Jylla Andhra Pradesh ka sinin kong bandawa ya ka sarkar bakan sngam ya ka jingdawa ka jongki kunthop ya ka jingpen thamai no ya ka jingsiu stipend General Secretary ka Trinamool Congress Abhishek Banerjee Upadairu MP ka Diamond Harbour Lok Sabha Parliamentary Constituency ro ujor ha ka single bench jong ka Yeng Bishar Calcutta High Court bani khun persha yaki bor penya jong ka bank ki bala khang ya ka bank account jong u shwa ban litpha sumar ki khmat United States wat hadin bala ai jingbit da ka Yeng Bishar Supreme Court Uprashan Kishore Ubalong Noyalam Jongka Jan Suraj Ulabam Smai Kumu MLA Bathamai ka Bankipur Assembly Constituency Hasin Kong. Ya Uprashan Kishore Sanran Lang da Kinongyalam Bat Kinong Krishan Jongka Jan Suraj Party. Kadba ka National Testing Agency kadang sha kantho hakipat ba halo ka jingpel long biang yak examen UGC net jongki lightly ki subject hadin balalab iki jing bakala ki babun hakikot jingkeli. Kakunhun mapnya ya ke examen kala penpau ba kadang shimkhia banwan yaki jing bat man penben nak banta ka jing mentoi hi chokki samla puli hadien ba ka National Testing Agency kala penbena ban pelong biang ya ka jing tho examen nak banta ki likely ki subject UGC net hadien balalab ki jing bakala ki babun haki ko jing kali u Rahul Gandhi bolong noyalam kalyang persha ha Lok Sabha ha ka sin kong ulakan tho ba ka sarkar pedeng kale bamhong yaki samla puli namar ka jing trikam torti Menteri Ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ulai thu balamang shi spa sat folklore tingka kum ka jinga rap shipor shakilanot ki bala shakta ha ka jingshlei ha ka Jylla bat ulai thu ru baula batha ik he sarkar bakin instead yaki jingsio bai luksan shakipat ba bat ban maramot no yaki jingjulor menta panya phashi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei President ka US Donald Trump ulai thu ha ka singi ublei Paulap tha yo he shipai ka Pentagon ban penduna ya ka jingkilan men hapdeng ki shipai US bat ka South Korea da ka bakado ba ki jingkilan men amtang ba ki long ki balut phun hendrei ki pharu ya ka dak ka balong persha ya ka North Korea President ka Iran Masoud Pezeshkian uloong ba ka Iran kala poi sha ka jingate ya ka saskular yasuk kabala ya soy dangshen bat ka Amerika da ka buram bat ka bor bashimkhia ye ki nongrim balabu da unongyalam ba klidu barim jongka u Ali Khamenei ka India Day Parade ka balong ka way niki program ka ba he tam ha ka Pyrthei ban rakhi ya ka jingnai du jongkri India ka ba pin i ya ka jingno senyang jongki nongway bat ka jingruspa jong ka jat ben riu ha ka nong ba New York ka ba paunam tam ha ka Pyrthei kumba arlak ngot ki brio kila shimenta ha ka jingyat pat ba da ka bara ikilama lairong jongkari India ha Madison Avenue Ambassador jongka India sha Israel GP Singh la a jingkran ha ka jingalang balai shimenta kumba shia jar ngot ki pat ba ki barakhe ya ka skin lai lu jongkari India ha St Anthony's Church ha Jaffa Kishipai ka sarkari men gilai thu ha ka singi ublai ba klasiat da ki shispa prapoi te ki namding yaki kitam ritingan jong ki le no huthi ha ki arpusaw kanta bralin no uno aktin jong kishipai sarkar Majid Al Nuzai ulai thu ba ki shipai la penan kam da ki drone ban siat yaki kitam sa jong ki huthi yaki jaka bu tiar le ki kalit ma bar ki weki ki jaka bla penan kam ban therbom yaki shipai ka sarkar Yemen Ardli ki met yab lalap ha ka singi ublai ha ka por bala plip ya ka ding ka bala bamdu ya ka weka klau ha dolandong salamina ha ka Greece lai thu klap thai Khubor jong ka Greece ka ERT da ka ba prishong nong rim ya ki telong Khubor jong ka fire service Kijat beriu Tibet kila sha sentiat bat sha pendik tang namar ba ki yang persha ya ki anya teli jat beriu bat ka jingki sha prang jong ka China ong u geden na Tibet uba sa ha New Zealand u genun lai thu ha ka radio New Zealand ba yo jingtip ya ka jingsha banben kijai beriu Tibet ha ka sarkar China ko ya klau la kemding ha ka than high fence jong ka Belgium but ha ka ni jingja ko ma lai 1000 hectare ki ding kila inkong ha ka step jong ka singi ublai
Ulat kalik harbi jamar ulai thu bakumban ris pangot kinong song gila syapin kenria hadien bakading kabakalang kaba ishir kai kalandang pur nakawi kecaka syakawi pan. Itu gilon Khubor hakimat mentasngi Khubor. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.